ya lambasu ki ba shapkin you play kat ba nang mi ki swi ki la nang cha nang du ba lay golok da perkhan bha ha shwa bangin long mra chiết kỳ nông ya lam you play to da ken ma long slur ba arden ya ki klau barben dei satang happy ni dam ka ching kermen ban chan ka lawai trong ka chak ben riu lao ken tang ken sa ken ne ki om poli Syar bampong da upra insan Don kam kinong ya lam ba ila chan ben ri paling kanam syaka thui ba ka ba chli ni khot da chung snore wan syaka vpp ban long ka chung ya da la wei ki khun chong ni